ठोस कार्रवाई आवश्यक है। Ringkat berbarok kawai keri nega Sngi la Rakhe ke National Voter's Day bakat lai Meghalaya. Hanong ba Shillong ka Office jong Chief Electoral Officer ka lapelong ia ka program ha ka Assembly Secretariat ha ka Palau jong ka yang darbat tawan berim ka badon ha kandailan. Chief Secretary uba DP Walang ula Mynta ha ka nega program kum ukongsan bad layalam ha ka jingpen smai bayadei bat kinong tap vote bat ula kawe lamaru ia ka vintage car rally. Hakanega program uba walang ula pelait ru ya ka music video jong ka jingruai I vote for sure. La pelong ru ya ka jingmare marathon kum Shibenta ban Rakhe ya ka Sngi National Voter's Day. Aba ai jingkran hakanega program uba walang ula ong ba ka jing kerpang jong kene ka jing lekmen ka long ban pen kenmau ya baro kinong shong shnong kari ya ka hok jong ki kum kinong jiet ya kinong mi khman. Haka juk kapor West Jainti Hills District la pelong ia ka jing Rakhe bekerpang da ka office jong Deputy Commissioner ha Jawahar Novodaya Vidyalaya ha Mukla. Haka jing don lang jong Deputy Commissioner ka West Jainti Hills District uba Batlang Solia kum ukongsan. Ka President kari ka Draupadi Murmu hene ka Sngi ka laong ba ki samla ki don ka jingkit khli ka ba kraw ban pen sapriang jingtip halo ka riti senchar pait ba hakari. Ka President Kalasam Ru iga kusnam National Media Award shaka All India Radio News naga benta ka jingpen sapriang jingtip halo ka jingtap vote bat ka pule puti ha ka thub electronic media. जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालना चाहिए। ये थीम मतदाताओं के संकल्पों को व्यक्त करती है। इस प्रकार निर्वाचन आयोग और मतदाताओं के सम्मिलित योगदान से हमारे देश की चुनाव प्रक्रिया को बल मिलता है। Ka President kari ka